ka ktien jong nga, hi Anisha, hi beb. Follow back sa beb ïa nga, nga kwah ban long friend bad phi. To sngewbha wat sngew ei ei ïa kata, nga dei ka rot Bangalore, ïa kata phi sngewthuh ba phi tip hi ruh baroh baroh, ïa kata nga ong ïa phi, ngam lah ban follow back ïa phi namar ba nga dei ka briew kaba la dei ha khmat ka jong phi. You understand? Bad da nga tip ïa ka message kaba phi phah da lei lei ngan ym reply ïa ka namar ba long lane ei ka jingim jong nga, lada nga reply ïa phi ngam kwah ban ryngkat bad phi. Shirta. Wat kem ktien shuh, wat la slem phim ïohi ba ïeit nga don hajan jong phi. Ka ktien jong nga baroh baroh phi ïa tip, hooid nga tip ïa kata. Phin ym khot ïa nga da Anisha, phi la ai kyrteng thymmai ïa nga ba nga dei ka beb baroh baroh, phi comment ïa nga phi ong hi beb, bhabriew beb. I don't care. You thinking about shit for me, it's okay, this is for my life. Teri bahu mein.